Dan bun ki bajab arsen hanre tang une ubajab laisen ya ka Royal Rumble haka jinga kon wrestling ni pedang singa bahai pi sajisen shakane ka channel ka jekerpat ya ki paralong ki bampat depan subscribe singa bahaban yon utu subscribe button lada pisu tenat ki video ki papanwi hakane ka channel haswa bangin ya shakman halor kane ka banta ni kwa man pai kendiat shapang jong ka wei ka video ka padang depan pelai hakabai dai bat kachinga kon wrestling hakaba hakane ku video la ay ka title chongka hangne te pem artaten show uroman ri ulayam lane udang em ka ai ka bangamut banong hakane ku video kadai habanga pe ya ki comment hakane ku video ladap setang ki kenten si ki kenten sang ki kenten ki batim ki batla bat ki kenten ki bomyahap bat kajing im kalong breu man breu tat hado badon ki baong badai ban dilet ane ban senge no ban penmi video hakane ke channel namar udai ube lane usnyang pom tip ai shapang jong ke jinge kon wrestling lane hakinu kinu ke benta jong ki video ki bapanmi hakane ke channel ka bakam kta amat yong ba hakane ke video bat hapo ki comment jongka kadai omtang baki tim kitla ki ben ki keno tang ye uturai jong kane ke channel hanre wat ye ki bahayeng hasem jong uro Handre wat la kataro ngam singaw per lane ngam singaw ai ia kane ka jingkran ka jingtim ka jingtla ka jingben ka jingkeno jongpi handre tang kawe ngakwa banong tu se de boram para breu bat kham tamle para dok para snam ka bangi shongisa hakacu kari bat kacu ka jai benreu ho ngatip balai kimi ki comment hado kato kadai ba piklempet ya ki video nado basdang hado bandakot kai kebenta dan kamat kebakaran hakato ke video ngam kwa ban batai henre nga kerpan yakito ki bakamen si dan ki batim batala hakato ke video singaw ba ban pe yaka sajisian nado pasdang hado bandako nga tharai onda philadap ban pe pin sa singaw tho ban phila ro ban babe yaka jingkran lane ka jing comment jongphi bat ka jingkerpan ro yakito ki bajusai ban comment da ki kenten si ki bajutim jutla ki baju ben ju keno singaw ba haswa ba pen ang yala ka sentur to da parkhat bonsen ban dapat iro ya ke video nado basdang hado bandakot kenang bakan omi ke kenten ka bom yaham namar ka penle ran hi yapi om ya kitrai jong kino ki video tang kandiat om dai ban klan ya phi ki baju kershan ya kane ke chanang na kapor shikapor bat haga toro ke video om la banlen kidon kiba kershan bat kiba amonsen haki comment section kuble shibon yapi ublai onang karkhu yapi haki liang baro haki kam ki jam jong phi ki ba man la kasngi te ale manta ngin ya phai shakamat jong kane ku video uai urang ye kon wrestling ubajok bonsen ya ka Royal Rumble ubajok bonsen ya ka Royal Rumble udai Stone Cold hakaba ulajab ya ka hado la sen lai lang ta ki babon ki rang ye kon wrestling ki job tang arsen lane tang chisen ya kane ka jinga kon wrestling haka Royal Rumble hakaba ulajab ya ka house nam kat kendai spa kendai peu hanyo kat kendai spa kendai peu pra mat house nam arhajar iwe nang ta ki bajab arsen ya kane ka Royal Rumble kidai kum John Cena Randy Orton Triple H Batista Shawn Michael Cody Rhodes Brock Lesnar nang ta uhol hokan Roman Reigns bat kiwe de bat ubadang dap ban job shen ya kane ka Royal Rumble menta usnam arajar arpeu henru udai Roman Reigns hakaba ulajab yaka hakato ka lai pewe terik jo panai Januari menta usnam arajar arpeu henru kublai shibon ya piki bapen ya kane ka video ingin saya syampan hakawe ka video kublai shibon